us to the eternal road. Ni pediang ni am ya kajing bakla kajong ni wan ne mane kran baru plan ok try ho ngabakla ngale persyak manga ngale bam hok manga ngale pop manga ngade ban yap renga wan ban kerpa ni kajing snake kajong me para ho kerpa ni kajing snake ulay snake. Amen. Magani ko po ang ipay no siya katiyan ka jong blay ginepay lamban nga kani ko po nagkitab ka jong Jonah kalenong ka beningkong ginepay kani ka dukot ka beningkong hado ka dukot ka basaw kitab ka jong Jonah kalenong ka beningkong ginepay kani ka dukot ka beningkong hado ka dukot ka basaw katiyan ka jong blay ka baong kumni tika katiyan utray kalawan hau Jonah ukonu amitay kadaong tuyeng tulet shaninibi kata ka nongba ka bakraw barto perta persya yaka Nabaka jingle baman jongki kalawan ki khmat jonga Henry Jonah ulai yang ban pet no shatter shish na khmat utrai ti ulai hiar sha jopa bar ulai syam ya kalieng kabalet shatter shish kumta ulai siu ya kabailing jongka ba ulai hiar shaka ya kaban lem bat ki shatter shish na khmat utrai Henry utrai ulai penmi no ya kale air kabajur shaka duriau bat kaladon ke eryong ke bakraw ha keduriau bar kumta kalieng kala imat kumban sapat Hakani kesinging ya page pang kani ka jingim ka jong uniu Jonah. Bar uniu Jonah udai u prophet jong blay. Bak tien ka jong blay kamsim la batay benya pang ka jingim ka jong u. Hari hang ni haka dekot ka beningkong ka lenong ka ba ningkong ka ong. Ketika tien utrai ka lawan hau Jonah ukun omitai. Kada ong. Ni iba kani ka description ne ka jing batay. Spang kata ka jingim ka jong Jonah. Ba uniu Jonah udai ukun jong uta u amitai. But u Jonah ruem udah way neki prophet ki jong blay. Hey ba u blay udah say ya u banlong kata ke jingkerku nak benta ka ka hima Israel. Hakapor ke baki siem kisensyar ya ke hima Israel apya aki arbenta. Ke shibenta ka hima Israel bar ka way par ka benta ka hima Judah. But uni u Jonah udah tau prophet syakata ka hima Israel. But udah yato lupa hakapor jong uni Jeroboam ubaar ukun jong Josh. But ngila ben syam ni kataru abagi puli ar kisim lenong ka bakat saw. Ngine pe ang ni ka dekat ka ba ar pulai terter ko om ni hakasnem ka bakat san u Amazaya ukun u Josh u Jeroboam ukun u Josh u sim Israel ulas dang ben sensyar Samaria. But ulas sensyar sapu isnem. But ulah le ya kata ka besnio khamat utrai syam nak riya no nakipop jong Jeroboam ukun u Nabat. Dah kiba ula penlep pop ya ki Israel ula penyopat ya ki put ki Israel nado ka balet rung syahamat hado ka duriau ka arba kum ka ktien utrai u belai ki Israel ka ba ula kren ki kti u syakri jong u Jonah u kono amitai unang itu lupa u banagat hapar kani ka benta ka bito kedat ru spang ka jim ka jong u Jonah namar ngitip ang ni ba ka ktien ka jong belai ka ong ba uni u Jonah u yutu lupa ha ka po ka jong uni sim Jeroboam ba ka po jong uni sim Jeroboam ka hima Israel hot ha bakin jadok karamat ya kata ka jingkurku karamat ya kata ka jingentiu ha kata ka spa ka jongka henry ka bakin zaman sim ka dadan kata ka jimpinhyar ha ka jinglong ka bakin zaman sim ma babun naki Israel ha kani ka po kila let no ban mani blitau but ublayam udang le isnay what ba uniu sim Jeroboam sim layat ha kata ka linti ka jong utray uniu ublayam udang le isnay yang ani ka jim ka jong uniu sim Jeroboam hey ha ka po jong jingsen shar ka jong udah penyar sisa ya kata ka put jong kita ki Israel kaktian ka jong blay ka ong hang ni ula penyopat ya ka put ki Israel nadu balik rung syahamat hadu kata ka duriau araba kata di ka jinglia isnay ka jong blay ha ka jim ka jong new sim walau new sim yat akalenti ka jong blay re udah le isnay ya new sim hey bu penyop yang ya kita ki Israel ya kita ki put maka ni ka kaktian ka wan lingba u Jonah u syakri jong blay lani u tau prophet jong ublay but ngila bani iru hakani por habangi page pangani ka gm ka jong Jonah ublay la khot ya uniu Jonah but abu khot ya uniu Jonah am yakani ka benta bangi puli ka kitab ka jong Jonah shimla khot ya Jonah ban let ban yutu lupa syakata ka hima Israel hari hakani ka benta apa abangi puli kitab jong Jonah ublay u khot ya Jonah ban let yutu lupa syakani ka nongba Nineveh but kani am kani ka jing super marba ki nong itu lupa ki jong blay ki itu lupa bet ha kita ke hima ki jong blay lani ke hima Israel lani ngalaban ong kita ke hima Judah
But hang ni ngi ka baper. Ublay kam kwat yu Jonah ban yathu lupa siya kay hima Israel. Re ublay kwat yu Jonah ban yathu lupa siya kani kanong ba Nineveh. But kani kanong ba Nineveh kani kanong ba jong ka hima Assyria. But ki Assyria ki David ki nong shun jong ki Israel. But habang yakani ka ega ublay pa haka GM ka jong Jonah. Kaktian ka jong ublay kalawan ha Jonah. But ublay lo ang hakadakot ka ba aro ang to yang to let siya Nineveh kata ka nong ba ka bakraw but to perta persya ika na baka jing le baman jong ka kilawan kiyo hakamat ka jonga. Ti Henry Jonah ula yang ban pet no shatter shish na kamat utray ti ula li her siya jopa ba ula siyam ya kata ka lieng ka balet shatter shish kum ta ula siyo ka bailing jong ka ba ula her siya ka ya ka balet lem barki shatar shish nakmat utray katari kaktin ka ba ublay wanra aga jim ka jong Jonah ublay upha yu Jonah banlech kani ka nong ba Nineveh mablay ka jing ba man ka jong ka kalawan nakmat ka jong utray but u Jonah jika bu unpun ko ngo ya kaktin ka jong ublay jika unlech kani ka nong ba Nineveh u Jonah u pepin man persya ya kata udah lepin man shatar shish udah syemmi ka lieng na jopa but udah sihiru ya kata ka bailing ban pet na utray katari ka ay ka ba u Jonah ule hakmat ka jong ublay. Balay u Jonah umtre banlej kani ka nong ba Nineveh. But u Jonah usutho di ya kani ka way. Ba kani ka nong ba Nineveh kadai hakahima Assyria ba kani ka hima Assyria kini kinong shun jong ki Israel. But kwa bagini kinong shun ki jong ku kin yo ya kata ka jinsnay ka jong ublay leni kin yo ya kata ka jingay ay ka jong ublay. But kaniro kani ka way ka benta. Ba kani ka nong ba Nineveh ruam kini ki gentle. But ki Jew, ki kenbet, ya ki gentle, bagi ki ksaw. Kim kwa, ki Jew, ki kenbet, ya ki gentle, bagi day ki bamkut. Baka tari ka ka papalong, yaw Jonah, ban le persya, ya kaktian ka jong ublay. Banampun ko ngo, hani kaktian ka jong ublay. Uday le persya, udah let shatar shesh. Jingay, na ka Nineveh. Katari ka baka ni kaktian ka jong ublay, kakren. Uni usyakri jong ublay ule persya ya kata hukum ke jong ublay lani ngalaban orang hakway pat kaktin uring kang no ya ke uring kang no ya kata hukum ke jong ublay kwa bani ya kata jisnay ke jong ublay kwa bani ya kata jingay ke jong ublay hakani ka nong ba Nineveh namar kani ka nong ba Nineveh sisya kadalong siya kata nong ba kababaman kaktian ka jong ublay udah keren ublay udah isay kata ka jing baman ka jongki ka jing baman ka jongki kada poy siya kata ka khamat ka jong ublay but ublay usay yaw ni usyakri jong banlet banyathu lupa ya kani ka nong ba Nineveh hoaj abang ipet ak history barkumjur ka kitab Nahum kabatay kindiat spang ka jinglong jongki ni kinong Nineveh kindiat ngini pet banga ha ka kitab ka jong Nahum hagalenong ka balay nadu ka dekat ka ningkong ka ongkom ni kordet ya kata ka nong ba babitsnam kalong ka badap da ka jing lamler bar ka jing le jubor ka jing lute kam ju jano ka jing riu ka jing sempat bar ka jing sawa ki shantem beriu kedar bar ki kinjri ki kulai bar ki jing ringko ringkang ki kaliya pom unong syong kulai ukiu hau kulai bar ka white lam bathaba bar usum ba pernai bar upat ba bala penyap shikenton bakrau ki medyap bamla benyau shu kilaya jingtut halor ki medyap jongki nambar ka jingklem babon jong kata ka nuti bababriu kat baka nangle ya kata ka jing aksut ka badino ya kita ka jet benriu dala ka jingklem bat ya ka yeng dala ki jing aksut kendiat kani ka kitab Nahum ka batay pang kani ka jinglong baman jong kinong Nineveh kaktin ka jong blay ko ong baka ni ka nong ba kani ka nong ba ka babit snap kaktin ka jong blay ko ong baka ni ka nong ba kani ka nong ba ka badap da kata ka jinglam ler bat da ka badap da kata ka jingle jubor baro bat om tang kata ha record ka basaw ko ong baka jingklim babon jong kata ka nuti bababriu ka banang ha ka jing aksut bandino iki jat benriu da ka jingklim bat ka yeng da kita ka jing aksut kani ka ke baka kaktin ka jong blay ka batay spang kani nong ba Nineveh bat ngitip baka ni ka nong ba Nineveh ruam kat kum ke history ya kini ki mrau lan kini ki prisoners ki jong kani ka nong ba Nineveh ki ju le kam ni ki ju ot no ki khmut ki jong ki bar ki ju ot no ya ka skor ki jong ki kita pelong duko ya kata ka met jong kita ki mrau ki jong ki bar kum juruk history ka da batai ba kani ka nong ba Nineveh ha kani ka nong ba ka dap tang da ka jingklem si sudah ka donru kata ka jingknia ya ki kelung ka donru kata ka jingknia ka bakini ki kelung ki hab yat lingba kata ka ding bar kum juru ka donru ya kani ka we ka benta hey ba ki brio ha kata ka jaka ki jupen hap no ya ki khun ki jongki kata ka jing baman jong kani ka nong ba Nineveh
Bak kani ka jing baman ka jong kani ka nong ba nebe kawan ban kiu hakmat ka jong try. But utry ulap pen kre ya ujona ban let ban yalap shan nebe. Hari habak ketien ka jong blake pat kawan ha ujona ule persya. Ya ke bagani ketien ka jong blake ka kren. Cim na pen ko ngo hakani ka hukum ka jong blake. Dei bo usyap tieng ban let shan nebe. Kam dei ta ka jishap tieng yo poison nebe yo long umrao jong kinong nebe. Yo kini kinong nebe ki odno ita ki skor ki odno ita ki khmut ka jong kam dei. Ka jing le persya ka jong ujona ya kani ka hukum ka jong blake ka dei bet ba kwa ya kani nebe ban yo ka jing snai ka jong blake. Ukwa bet bakinong shun ki jong ki kini ibet ya kata ka jing bitar ka jong blake ha ka jing ka jong ki. Tadao upet na ublay. Udah pet ri na ublay. Tadao udah let shatarshish. Nama ka jing let ka jong u shatarshish ka jiprut jiperkat ka jong u kong ba udah pet no shatarshish ublay un penjat bet ya kan nebe. Hari kata kam cim na long kam ta. Ketien ka jong ublay kada batay ni habang ipet kada khat ka basaw. Kong Henry utray ula penmi no ya kale air ka bajur syaka duriaw. Baladan kata ka eryong ka bakraw ha ka duriaw. Barkum ta ka lieng kala imat ko ban sapat. Habaw jona pet no blay. Kaktiin ka jong blay kong bakani ki eryong kalamuan hakani ka duriaw. Bara bakani ki eryong kalawan hakani ka duriaw. Kalong bakata ka lieng ka bakikisyong ko ban sapat. Bat manuwa penmi ya kani ki eryong. Kaktiin ka jong blay kong hang ni Henry try ula penmi no ya kata ka leer kabajur. Kajing le persya kajong ujona ya ublay. Ublay kam sangap jar. Hot wala ujona upet shatarshish na jopa urashim ya kata lieng shatarshish. Ban ya ka ba ulet shanin be ula ong ngalala ban let shatarshish. Henry ha kajing bam ko ngu kajong ujona. Ublay pen mi ya ka eryong ha kata duriaw. Hey bak kita ki brio barok ki bersyang ha kata lieng kajong ki kalalong kuman sapat. Kata ka ka jisnay ka jong blay. Ha ka jim ka jong jona. Haba uniw syakri jong blay. U prophet jong blay. Wile persya ublay. Ublay upen mi da ka eryong. Ban penbed ya kata ka jile persya ka jong u. Tra habang ya kani ka tien ka jong blay. Ngay ngu siya ba blay. Ule isnay ya ka jim ka jong u. Habang ipet yala ka jong ka jing imru. Kanusin gila le persya ya ka hukum ka jong blay. Kanusin gila ringkang ya ka hukum ka jong blay. Ude ublay ubuan ra biang ya ka jim ka jongi. Ude ublay bapen pai biang ya ka mensim ka jongi. Ya ka donut ka jongi syau. Kata ka jing snay ka jong blay. Tra habang ipuli ya ka ni ka kitab ka jong ujuna ka ni ka dukhat ka basaw ka ni ka bangin kren ha ka ni ka sngi. Kaba uni ublay jongi habang yingi le persya ya ka hukum ka jong u. Kum ki syakri ki jong u, kum kita ki bala jit ki jong u, kum kita ki bala siu spa da ta ka snam ka bokhodor ka jong u Jesus Christ. Habang yingi le persya ublay msimla syong khop. Ublay ailat yang abat ingi bagin yat lat no na ublay. Ude ublay balay isnay ude ublay bawan ra ya kita ki aka jim ka jongi blay bagin pai biang sya ublay. Amen. Kata ka jing sya pet ne ha ka jim ka jong fi man ka por ba fi ringkang ya ka hukum ka jong blay. Man ka por ba fi le persya ya ka tien ka jong blay. Pet ka jim ka jong fi ka long kum do. Kasuk. Ha? Ka jim ka jong fi kasuk. Ka jim ka jong fi ka kemen. Kam kemen. Balay na margi sutho bangi le persya ya blay. But ting ha bangi le persya ya blay am ki jing ki wan na ka jing le persya ka jongi. Hang ni bakani ka jing ka wan, ke eryong ka wan. Bar ki di ki bri ki bisyong ka ni ka lieng, ki so baka ta ka lieng ka jong ki kan pat. Balay, maka jing le persya ka jong ujona. Ublay upa da ka ni ka eryong, baka ni ka eryong ka ba ublay upa ha ka jim ka jong ujona. Kam day ban penjot yu ujona. Hari ka day ban kersiu tia yu ujona. Amen. Tara bud siya na baki jing ki wan na ka jing le ka jongi kim day bakin wan ra ya ka jing jot aka jing ka jongi henry ka day ka jing le ka jong blay ban wan ra ya ka ta ka jing kirsiu tia ha ka jing ka jongi hang ni ha bakani ka eryong ka wan ujona uda don hatrong jo ka lieng uda tia syakirsiu tia na kam syakirsiu tia na ha syakirsiu na kam syakirsiu na syakirsiu no hakini weipat kinong syong lieng
Bagi lak let ban kursiu yo jona. Bagi ong yo jona dwai show blay u jong me. Yo blay jong me u lay snay. Bagi ni ke eryong kan long jai jai. U jona. Ula liat persyak yo blay. Kejing liat persyak ke jung u. Kawan rak kejing e tengah u. Hari kejing liat persyak ke jung u kawan rak kejing e ru. Bat kini ki beri guishong hakan ni kaliang. Kejing syat tiang kalangat haki. Bagi lalet ban kursiu yo jona. Bat abakia kalai, kata kajing kalai kahap hujona, bat kita keli nak kadau you bakawan kini ke aryong. Ujona uya tu bangale persya ya khtien ke jong blay. Ublay pa enga ngani chen ni be ngale persya you ngale pin man sya tarshish. Bakani ke aryong kawan di nak kadau ke jonga. Bat ujona uang bread no enga sya duriau. Bakani ke air kan long jai jai. Kini ki brio kim kwa ban bread no you brio sya duriau. Markitip yoki bread kesedan ke eki besni hoki. Hari ujona ong bread no enga syakaduriau. Bahkan iki eryong kan long jai jai. Ki le le da ke bor ke jongki, ba le ban le syakata ringkau handai kemla. Ha bakadu. Ki hab le ya ke ibu jona ong. Ki da bread no ya ujona syaduriau. Bat marsen bread ya ujona syaduriau. Kali er kan long jai jai. Habang ipet ya ke jim ke jongi. Haba ujona ui bahkan iki eryong kawan na kadau ke jongu. Uang bread no enga syakaduriau. Baka di kala air kan long jai jai. Hakasien kaba ujona upen ko ngo hakatien ka jong blay. Kawan ka jing sup. Kawan ka jing long jai jai. Hakajim ka jonga ba jongi wepi weru. Oifi. Bunsing ile persya ublay. Bunsing i petre na ublay. Re ka shiklep man kabangiwan ban pen ko ngo ha ublay. Ngini ibet baka jing sup kan sinsyar hakajim ka jongi. Amen. Katari ka jing syapet ba. Man kapor ba fifile persya. Man kapor ka jing sup kamdan. Man kapor ba fifile persya ublay jing kuslay ki wan. Katari ka jing shisha ka jing pisa kawan. Reha ka shiklemat ka fifi pen ko ngo akakhtien ka jong ublay. Haka shiklemat ba fifi pla fi ontrai isne nga. Pai komno ka jing sup ka jong ublay ka sinsyar. Ya ka jim ka jong pi. Kumno ka jing tengan kawan, kumno ka jing kemen kawan. Balai, nama ba fifi pla. Amen. Katari ka jing shisha. Trao bangi pet, yang ni kitab ka jong ujona. Ngi baro ngilong kum ujona. Kanu nga ngisumari ka ktien ka jong blay. Kanu nga ngisumari ka ktien ka jong blay. Ngiringkang na ngim ringkang na. Ya ktien ka jong blay. Ngiri na ngim ri na. No blay. I think iring kang yo blay. Gile persya yo blay. Ngisaw bakit taka jile ka jong iem ublay unum yo i. Ujonaro usgo baka ni ka jingle ka jong uem ublay unum i. Usgo ba udah shimi ka ni ka liing. Udah let na jupa shatter shi usgo ublay unum i. Ublay yo i. Yo i ya ka jingle persya ka jong i. Kum ki syakri ki jong ublay. Berkat ni di prophet jong ublay. Ule persya i ka ktien ka jong blay. Ngiru kum ki syakri ki jong blay, kum tagi khun ki jong blay. Ngile persya ya ka ktien ka jong blay. Ka jingle persya ka jong i yo blay, ka jing ringkang ka jong i ya ka hukum ka jong blay. Ngisngaw ba ublay yo i. Try ublay yo i try. Ha? Hai ni jing mut ibaret i jong i am ngisngaw ba ublay yo i. I try ublay. Ha? Ngisngaw ilalek, kibriyo kimi ngisngaw iladan hakajaka kaberi, dan menu bai, kini jing maji perkat jengi, pelong ini bangin perkat komta, reu blay yo i, ngila menri no blay, ngimla menri no blay, ublay udah keren ya kini ya pok kitab ke jong Jeremia, pai bang Jeremia lenong ke baat pulai, Ang spilin na doon kadukat kabar pulay kong. Ngalong mga ublay ubahajan, ang utray ti mo ublay ubahajangay. Ula unu ban buri yala di hakijaka beri banganom iu ang utray ngamdap ya ka beneng bad ya ka kendaw ang utray. Utray ubang ngabar fingi syakriam umday ublay ubadan sa jangay uday badan hay. Ha? Uday ublay badan hay? Hajan wat lada umdan menu badan hajan jengi menu badan. Ha? Ublay di udan yam. Uangam day di ublay badan sa jangay ngadi ublay badan hay. Ngadi ublay badan hajan. Ula unu ban buri ila di hakajaka beri banganom iu. La unu ban ri anu ublay hakataka jaka beri ban sngaw ba ublay mi la. La. Ublay wang ka beneng. Hang ni wang
Wang utrai ngam dap ya ka beneng bat ya kendau ong utrai. Ublay wang ngam dap ya ka beneng bat ya kendau. Tinang no pin pet ria na nga. Laban pet ria no ublay. Ngim nom la ban pet ria no ublay. Ublay bang isyakri de ublay badan sa jengay. Ublay bang isyakri de ublay badan hajan. Hingap so to ya kata. Lada dan uno no badan hajan uni ublay ti udan hajan. Ui ya ka ka bangangale. Ui kani ka jingle persya ka jonga. Ba ini jimot jiperkat jonga am isngo ba yuang bo ublay ti Gile persya ya ublay. Giringkang no ya ka hukum ka jong ublay. Ba namar ka jile persya ka jongi, namar ka giringkang ka jongi ka hukum ka jong ublay, ki jinge ki wan ha ka jim ka jongi. Ba kini ki jinge ki mdei banwan ra ki jing jot ka jongi, kini kini ki jinge ki wan ra ban kersu thia ya ka jim ka jongi. Ban pet ya kita khmat ki jongi. Manginom la ban ri no ublay, ban ong try isnay nga ba bangi kerpat ya kata ka jing snay ka jong ublay, kan wan ka jing suk ka jong ublay ha ka jim ka jongi. Amen. Kata ka jing sisya, day tangu Jonah uba perri no blay. Day tangu Jonah uba le persya ya ka hukum ka jong blay. Babon habang ipuli na kani ka tin ka jong blay. Babon ki syakri ka jong blay ki le persya ya ka hukum ka jong blay. Taraw hagini ki ski ki bamentaro am kani ka jinglong ka don hangi ngi le persya ya blay. Kung makini ki syakri jong blay ki le persya ya blay. Taraw hagasngi bangi sutu bangi le persya ya blay. Bangin wan. Bangin kerpat ya kajing snay ka jong blay. Amen. Katari ka jing siya. Tara bangi pet ya kani kaktian ka jong blay. Tang ujona ubale persya ublay. Tang ujona bule persya ublay umat ya kajing ya. Habangi pet ya ni kaktian ka jong blay ru. Habangi pet pang kani ka jing jong ni wi syakri jong blay Samson. Uniru di syakri jong blay. Uniru dia tahu belajar jong blay, nadu ka kpo jong ka kmi ublay ulapan kentang ya uni Samson benang utau nazar jong ublay. Bot kabamot umbet ban pendai ya kata ka wan ne kata ka kiat ka sintur ka jong umbet ban pendai ya kata ka serti hau tau nuklear jong umbet ban leyu sakani ko ipat benta bandan hajan ka met yap. Kata ka hukum na benta ka jilong nasar. Bat ublay ulapan kentang ya Samson nadu ka kpo jong ka kmi. Rea bangi pet pat ya ka GM ka jong Samson. Ka GM ka jong Samson kam simla long kum ta. Ka GM ka jong ukam de ka GM ka bekerpang kam de ka GM ka bekentang ka ai ba ktien ka jong blay ka kren Samson ule persya man ya ka ktien ka jong blay. Ulet bantur hakamet yap. Ka kli ka jong ka day da kata ka serti. Hado bara pendekut nosnon ya kata ka jutang ka jong blay bat Samson. Ha ka jiete jong ka jinglong nasar. Tin pet ya ka GM ka jong Ublay ula jid yu banlong uta unong bishar na kamenta ke Israel. Ula bishar ya ki Israel kumba arpus nem. Ba kaktian ka jong ublay ka ong ba uni ublay ula ay kerteng ya uni ukun Samson. Ukun jong munua. Ba ka kerjing mut jong ani ka kerteng Samson ka bamut ukun jong kesngi. Ka bamut uni Samson hakapor ka badum tamdo jong kahima Israel umi uni unong bishar hei ba kini ki Israel kila syaban merau hakini ki Filistia umi uni Samson man pelat iki nakai jinglong merau haki Filistia bat uni ubriu ulia persya ya ka hukum ka jong blay simla sumar ya kata ka hukum ka jong blay ka jingle persya ka jong Samson ka wan rai ka jingjot ba ka rai ka jing ha ka jim ka jong ka jim ka jong kadai baik kajing yang menjong kajing persya. Udah let bentur syaka mediap. Udah dan kajia day bat kinuti. Udah dan kajia day bagi kita kintai Filistia. Udah dan kajia day bagi ni kabriru ke bekerteng ke Delilah. Hado ba sutu baka baka riam yu kan warai kajing jot ha kajim kajong Re aingo pat yo blay. Aingo bo blay long blay isnay. Walau Samson upersya uliak persya yu blay haman la kabenta jong ka GM ka jong hakasngi ka ba kerpat yu blay uliak isnay. Walaki kamat ka jong Samson la sya klaw no wat ka bor ka jong Samson la do no. Hari kasngi ka ba penret akamat ka jong uliak isnay. Ya ka GM ka jong Samson. Teng gi ki wana ka GM ka jong hapet bang ya wat ba yo ka ni ka wan na ka jile persya ka jong yu blay. Habang isuto, bangi wad ba, bangi tip na yo kadega jile persya ngiran kamban pla hakmat ka jong new blay ba new blay yo ban le isnay ya ka GM ka jongi. Amen. Samson utip ti baki ay bakawan ha ka GM ka jong kadega jile persya ka jong yu blay. Trau kerpat yu blay. Bat namar ba ka jing kerpat ka jong yu blay le isnay ya ka GM ka jong Samson.
Kum juru nga bangi pet ya kani ka jim jong ni we shakri jong blay o manasi o blong kun jong Hezekiah. Uniru am ude ubali bali persyap ha ya ka tien ka jong blay. Baru blay ru ule snei ya ka jim ka jong kindiak ini pai banga ni ka por ar khon ka lenong ka balai pulai. Kindiak in pulis pang kani ka jim ka jong news im manasi. Manasi ula long khat asnam ka kerta habola sedang ban sensyar. Baula sensyar san pusan senam ha Jerusalem. Baula le kata ka besneu khmat utrai kat bukum bakai jing ijli ki nong mane bri thau ya ke ba utrai ula be no na khmat ki kun Israel. Namar ula teipat ya ki jaga bajrong ya ki ba Hezekiah ukpa jung ula pendu no. Baula penyeng ya ki duan ki bal, baula thau ki Asyera, baula mani yu pat ki beneng baro baula syakri ki. Baula tei ke duan ha ka ying utrai ya ka ba utrai lo ong ha Jerusalem ka kerteng jonga kan long hala kerta. Baula tei ki duan ya baro pat ki beneng ha baro ki ar pelau ke ying utrai ula penyaru ye ki kun ling bakading ha ka temu kun jong hinom bar ula le bertong ula le mentor ula le shong blai ula le chiki ba shong suit bar chiki nong le bertong ula le baman shibon akmat utrai bar penki bitar ya kani kani khendiar ka jinglong ka jong news im manase chim la yad ha ka lenti ka jong David ukpa jong re ula yad man ha ka ta ka lenti ka basneo ka lenti jong kita Jeroboam ka lenti ka jong Nabat ka lenti ka jong Wahab. Hey wo let ban mani ban syakri yakini ki blay bal yakini ki blay Asyera but uni am manase am udah long baman ha ka jinglong ka jong ka jing baman ka jong am ka dabatai ya ke ka ba ula le ha khamat ka jong utrai ha ka temple ka jong utrai udah penyeng yakini ki dor blay udah le aksud udah le mentor udah le ban syong bagi kita kena aksud baru udah le bertong udah penyaji kun ki jong na ka ding ban ai jing knia shout out blay hinom ka tien ka jong blay ka keren ya kata abang ipuli apa Deuteronomy lenong bakat prau blay ada hukum lupa ya Moses bah baki yo ini keri jong ke jingkulan keri jong kata ngap keri kebetul jaga duduk ngap blay lo ai lupa ke hukum Moses baki ni ki brio ki jong blay kim dei badi snok tilang baki ni ki brio ki bale kini henrei uni manusia aga jing le persyak jong uyu blay udah le kini ki kam bad blay udah keren hak manusia walah ka jinglong baman ke jong uru blay keren ya manusia hakar khat ka beshi pau pai ndiang ini pet biang akal nong ka balai pulai ar chronicle ti utrai ula keren ho manusia bar ki brio jong u hare kim shim na sinyo nama kata utrai ula walam halor jong ki ya ki captain upat ya pom musim Assyria ki balak kiam yu manusia haki kinjrinar bar ki balak khom yu do sai khom bar ki la lam yu shab Babylon pet u balai keren khat ka beshi pau ka utrai ula keren ho manusia bar ki brio ki jong u hare ki le yu kim shim sud Nyaw, piam, utrai Ukraine. Dei bo blay wan rabe, ya kata ka jinge, rei shwabun blay wan ra, ya kata ka jinge, blay Ukraine, hau manase. Blay Ukraine, ha kita ki brio ki jong, en rei ka jingkren ka jong blay kile bam senyaw. Piam, kile bam senyaw. Piam, tada ha bagi pulis pangini ki syakri ki jong blay. Ken mau ka jingle ka jong kiram ka Israel. Ba ka jingle ka jong i. Ngi le dem bam senyaw ya ka tien ka jong blay. Ha? Dei tang bangile persya, dei tang bangi ringkang, ngile bam senyoru ya ke bagani ketien ke jong blay ke keren. Berkasiu blay Ukren ya uni syakri jong manase. Ukren, hari ke jingkren ke jong blay. Ule bam senyo. Sengap ya ke jingkren ke jong blay. Bat namar sengap ya ke jingkren ke jong blay. Ke ketien ke jong blay ke ong blay upat ke. Dekipat ya pom. Jong kini kinong Assyria. Bat abaki wan kini kipat ya pom. Kira kom yu, bayar ki lam yu, syab Babylon. Beri tat apa kawan ke jing ia, bukan mau yu belai. Ketiin ke jong belai dekat bakat ar kong, haba ula long, haka tak jing stom, ula kerpat yu try, belai jong u. Ula penret yang dia shibu nak mat u belai ki kepa jong u. Ba ula duai hu, ba ula kerpat yu, bat ula sngau ya ke jing kerpat jong u. Ba ula walam yu pat sya Jerusalem ke hima jong u. Teu manasi ula tip bo try ulang belai. Iya, habang uni usim uliat bam senyaw. Kejingnya kawan. Ban apa kawan kejingnya? Kawan kejing penkendet benriu. Kawan kejing kersiu tiak. Ban uliat no. Umlak ban pai shino. Upai tang syublay. Kaktiin kejong blay ka umba ula duai. Ti haba ula long ha kejing stom ula kerpat utrai ublay jung. Ula penret ele di shibu nakmat ublay ki kepa jung. Ba ula duai hu ba ula kerpat yu. Bat ula sngau ya ke jikar paju bo ula walam yu pat che Jerusalem ke himaju te manasi ula tep botrai ulong blai ke jingkar pat ke jung ke jing duai ke jung
ublay yos ngo. But nakata ka jinlong mrao siya kari Babylon. Ublay wan ra biyang Yunus manase siya po Jerusalem. But manase udong udah tip siya botray ulong ublay. Kami fi kijing kijim kejungi kinum sange tat ado ipla bangila bakla isen ay try ya kejim kejungi. Amen. Kata di kejing siya. Terau pet bahai le dia, wat bahai le dia. Yo fi per kejim kejong pi kijing kiwan. But kini kijing kini na kijing le kijong pi. Ya kejing bamsik nyau kejong pi ya ketien kejong blay. Ya kejing le persya kejong pi ya ketien kejong blay. Kinum sange tat fi pla hakmat kejong blay. But namar ba fi pla kendon kejing snei kejong blay. Amen. Kata di kejing shisha. Terau kan mawa ublay oi fi habang ngi jingai ublay ublay wat ya kejim kejongi. Unle kat balai nak bor ke jong lai do wan rai ki eryong do wan rai ke jing kini ki eryong ba kini ki jing ken pen pai bet yangi show blay. Mar blay ke de hak ni ke por jong ke jing ba jong ke jing eryong ni kendet ben rio. Lari ki muan kini ngenum kendet ben rio. Ngin siot ya bet. Namar baki don ki eryong, namar baki don ki jing kawan ra ka jing kersiu tia, ha ka jing ka jungi, kawan ra ya ka jing kedet ben rio, ha ka jing ka jungi, bangi don kam ban pla khamat ka jong blay, namang ila le persya yu blay, maka jing pla ka jungi khamat ka jong blay, kan wan ra ka jing snei ka jong blay, kan wan ra ka jing suk ka jong blay, ha ka jing ka jungi, bet ujona upla, eryong ka jai, Samson upla, ui ya ka jing snei, Manase upla. Ublay upalaj iu na kajing long brau. Bawa lambiang iu syakari Jerusalem. Kata ka di ke ka bangi hap le hakamat ka jong ublay. Ngi le persya, ngi le bamsit nyaw, ngi iben ya ka ketien ka jong ublay. Ba ka jing le persya ka jong ka jing le bamsit nyaw ka jong iben ka jong ya ka di ka ketien ka jong ublay ublay wat ala kata udang le isnay bi yangi. Bangi ngin kendet ben rio. Bangi ngin long kita belak kersiu tia no nakata ka jing yo tia ka jongi. Bangin kerpat biang ya kata ke jisnei ke jong ublay. Nama bunsian jaka ngin pet nakapop. Ngin pet yap na kita ke jing pensyoy. Bunsian ngi pet penman sya ke jing pensyoy. Ngi pet penman sya kata kapop. Ngi tip pada ngi le ke ni kan pensusi ublay. Handrai namar jong la dia. Namar baka met ka kwa, namar ka dok ka kwa. Melelay ngan pensusi ublay ngan sekala ka bemut. Kata fikir tat ya ke ibu ublay ulak keren. Tarawa fi bunsian ki jing ki wan namar ka jing le ka jongi. Ngiso bangi ngilabyang mlelay. Reu blay pat wan ra kanang ya kini ki jing ba kini ki eryong blay ban perkendet ya ka jim ka jongi. Ngoi fi am kani ka ri ko ka ketien. Hot abang puli ni ka ketien ka jong blay am kendiat pai ban nga ha ni ka por. Gospel ka jong Yohanes nang bisipo. Lukar ba pra ko amne. Mangate nga ayaki ya ka jim bam jukut. Bakinom jotshu lanu. Limni ueru unum kini kentet yaki na kakti jonga. Ukpa jonga ubala IT yaki hanga ulong bakam krau ya baro. Bar omdon ubala makini kentet yaki na kakti ta ukpa jonga. Kani ka crunch pang kalang brod. Bar kum kilang brod ki jong blay. Kaktian ka jong blay ko ang omdon menu bala makini kentet ingi na kakti ki jong try. Limni na kakti ki jong ukpa jongi ubah beneng. Amen. Omdan manono bala man kini kentet. Yang apa dingi way na kakti ke jong blay. Na kakti ke jong try. Balay mangini ki lang brod ki jong try. Amen. Waru baman rumla. Man kini kentet ingi na kakti ki jong try. Rengila na man kenti pat na kakti ke jong try. Ngila na mlana. Ha? Ngila na mlana. Omdan manono bala man kini yangi nakakti ke jong try. Rengi pat ngilane man pelaj itu kakti ke jong try. Bagin yat laj no try. Lana mlana. Ha? Bunsin ngikenti. Balay kijing kwa ki jongi. Kijing le persya ki jongi. Hoi ublay om dan menono blam kini ipi nakti jonga. Renga dekapola di ngala ban laj na to kakti ke jong blay. Kijing le ki jong tra bang puli pang kani ka jim ka jong David ula di man sange dia
haba utip bakani ka di ka Bathsheba ula di ban sange haba utip bakani di ka kun jong William ka lok ka jong Uriah ula di ban sange an ripat namar ka jing sarong bat ka brai ukam sim sange udah let dan bor ya ka Bathsheba udah let dan bor yo Uriah kumusim ban penyap yu hakatama bat ka eke barok ka ba le am ka ban susi yo blai bat u blai udah pa ban Jonathan ban sneng yo David but Unathan udah mi but sneng ya David pai banga Arsenal nong khat a dekat ke bapra ka ni kitien ke Unathan Ukraine ya David dekat ke bapra ko omni bangala ai hame ya ka yin ukrat jong me bari ki tanga ukrat jong me ha ka shadem jong me bat ngala ai hame ya ka yin Israel ba ka yin ka jong Judah ba lada kita kim simna kindian ngandal ai kambun sikat day balai te mala iben ya ka kitien utrai ya ka ban lesni o khmat jong u Uriah kin jahid mala pen yap da ka wailam ba ya ka tanga jong u mala shim ban long ka tanga jong me bat mala pen yap yu da ka wailam ki khon waman ka tari ke e ka ba blai Ukraine yo David ling ba Unathan ushakri jong blai uda led ban sneng yo David Belai wang lada mala kwa, belai ngamla ban ai me kambun sikat day. Belai mala iben ya ke hukum ke jonga. Kene de ke ebo belai wang rekod khandai kong. Belai mala iben ya ke tien utrai, ya ke bala lesnio ka khamat jongu. Ke jingle ke jong David. La lesnio khamat jono. Hakmat ke jong utrai. Udah iben ya ke udah iben ya ke ta tien ke jong utrai. Yo Uriah ula penyap berkumjuru ya ke tengah ke jong ula shim melong ke tengah ke jong David. Kata de ke bo David. Ule akmat ke jong play. Bau David abau usap ban sneng. How Nathan. David ukam ai dau. David upediang. Ya ke bau play sneng yu. Wang ngala lepop. Wang ngala lepop. Trau fin si ibu tho ka sam lai puar ka sam san phoi. Ukam buri ya ka pop ke jong. Udah itu sepang kajing duna kajing. Udah itu bawa udah mau belale palat you belai. Udah mau belale pop you belai. Udah mau belale bamhok you belai. But udah itu, but udah itu ru bakajing snake kajong belai. Kadan halo kajing belai. Baru David akapol bu syak ben snake. David wang ngapediang ya kata bangalale pop hakamat kajong belai. Baru pediang ya ke ke ba ule. Uwan siya ka jingkala ka bamot upen red akmat ka jong blay but namar bu upen red akmat ka jong blay blay ule isnay ya ka jingim ka jong David ngi pediang ni am ya ka banging ile David kamong blay ka Bathsheba ka sum hang to kamla benda in sum to David kamong nga day tang ubriyo kamay daw yo blay si sien ba blay syakri jong blay na tanu snang yu wang nga pediang bat nga lepop yo blay Ketari ke ke bau blay usyam subhatam do ya ke jim ke jong David. Tadau ketari ke bau blay udah le isne you David bau David wang ngapediang ya ke jim bakla ke jonga. Ngapediang ngalale baman, ngapediang ngalale bamho, ngapediang mangale pop, ngapediang mangale palat ya ketien ke jong blay. Baru le ban ma bakamat ke jong blay. Baru blay le isne. Ngi pediang ni ya ke jim bakla ke jongi. Ngi wan ne menekran baru blay nong try ho ngabakla. Ngale persyak manga, ngale bamhok manga, ngale pop manga, ngade ban yap. Rengawan ban kerpat di kecing snei ke jong me. Barabo kerpat di kecing snei, ulei snei. Amen. Rabun sian ha ke jim ke jong ha bajing iwe piwe, habangingi le persyak ulei am giwon aki daungin ai. Dinam dene. Ha? Ngin ai daw yu ulei, nginum pediang ngumtu, ngin ai daw ba yu ulei. Ngin ai daw baka berita. David kamang baka di ka Bathsheba. David kamang bangalong tang ubriyo. David uang ngapediang ike ka bangangalale. Kalade ka jing palat, kalade ka pop, kalade ka jing bamhok. Ngapediang ya kata. Bat ngakerpat ya ka jisnay. Ngipediang ni am habang inale persya yu blay. Ngipediang ni am habang ila iben ya ka ketien ka jong blay. Ngipediang ni am habang ngilale palat yu blay. Ipediang ni am. Manong try isnay yanga. Try haba fi pej kini kisakri jong blay. Kipediang. Ujona uang berat yanga. Kini keduriau kan jai. Kini ki eryong kan sange. Umana se upediang lihat bam sinyo ketien ke jong blay. Ui ka jing he udwai ublay isnay ya ka jim ka jong.
Samson namar ka jim ka jung ka balalong palat akhmat jong blay hakasngi ka ba ya bu ang try isnay nga ublay ulay isnay. David ka don ka jong blay haba ulay persya ublay udaang nga pediang ikay bangale banga panma bang apani ka jing snay name bar ublay udale isnay. Ngi pediang niam ikay ka bangi ngilale. Ngi pediang ni em ya kata ka jing iben ka jong ke hukum ka jong blay. Ngi pediang ni em ya kata ka jing sut nyau ka jong ya ni ketien ka jong blay. Ngi pediang ni em bangile palat you blay ngi rebel you blay. Ngi pediang ni em ya kata bangin wanak mat ka jong blay manong try isnay nga. Ngai ngo ba medi mame you blay ba wat ya nga. Ngai ngo try ba mo pak nang ka ni ka jing bakan long ka jing kersiu tia ya nga. Ban pli ni ki mat ka jong kat nong la le persya ime. Isnay ya nga. Ipediang ni em. Kasuk pala dingi ban kerukti ya kini syakri jong blay. Hari filaju perkat ya la dia. Man kapor ngini ki bria ki bapen ken ya ko hukum ke jong blay. Man kapor ngi pen ken ya ko hukum ke jong blay. Ling ba ke habaka dan ka jing susorong kata ka di jing le persya ne me ka jing long jong blay. Ha? Kadai nam dai dah. Habaka dan kata ka jing brai kini ka di jing le persya ne ya ko hukum ke jong blay. Ha? Habaka dan ka jing bam suhun kani ka jing le persya ne ya hukum ka jong blay. Ha? Ai vi ka jing sarong ka jing bra ka jing bam suhun. Kani ka dinam ka jing le persya ka jing bam yamam. Ka dinam ka jing le persya ka hukum ka jong blay. Ha? Ka dinam dai dah. Ka jing perkat tayel dia. Ka dinam ka jing le persya ka hukum ka jong blay. Ha? Ka dinam dai dah. Ka jing pihun, ka jing bishni. Ka dinam ka jing perkat tayel dia. Ka dinam ka jing le persya you blay. Kadang kini ki jinglong ke bangi le persya ublay man gasngi. Bar kata orang beli ki jing ki wan namar ngile persya. Ublay kwa man kersi ngi. Bagin pelasyu. Bon yo man le isnay. Ya ke jing ke jungi. Ngi ju pediang ne am ya ke jing bakla ke jungi. Ngi ju pediang ne am ya kata. La kadon ke jing bam su tu jing bot apreng para brio la ne apreng para banget. Fiju ong ne am ma bangala bakla. Juang ni mereka kata kentian mak bangala bakla. Em ngim juang balai ngan cu pendem manga. Kadai nam dai na jing sarong ningkong do kawan balai pilih pendem api. Balai melak pendem katai, balai melak pen mak katai. Long nam lom ta. Ngile iu kata ngile persya nam ya kai bo balai Ukraine. Ngi pen susi nam yang mensim ko jong balai de kita ki jing long ki jong i. Ngi pen susi. Ban namar bangila pen susi u balai ngidan kam. Ban pa shu balai. Ban kerpat ya ke jing snai ke jong blay ha ke jim ke jongi tang is ngiyong ini jing sorong MMD jing le persya Ibrahim dai kadai karkum ka ketien ke jong blay ka brai ke jing susorong ke jing perkat tang ila dia oi fi ke jing pihun oi fi ke jing bamhun oi fi ke jing bishni ke jing pihun ke jing bam yamma kini barok ke jing le persya ya ketien ke jong blay ngi pendem ne makmat ke jong blay mi kerpat ne mi ke jing snai ke jong blay ha ke jing ke jongi bau blay unjo beli snai yang ha badingi we pi we ketari ke jing shisha tahu ju kentat ya ke tien ke jong blay waji iben ya ke bau blay lakren pisu tu pi duna pisu tu pi along kita ki beri ke balale persya ang try maaf ya ngapla bangale persya ime maaf ya wat num kentat no ya ke bakal dikatien ke jong blay ke lakren pai bana ni ke por stish ki nong Hebrew nong ka bakat ar dekat ke bar perusan ke katien jong blay kom ni tu sumar ba finum kentat no yauta ubakren nama lada kita kim sim lalaj habaki la kentat yauta bala mahamiki ha kendau sakano tamte mangi habangi pai no nauta ba maham na beneng katari ke katien ke jong blay Ublay Ukraine ngi wong sumar. Bafinum kentat no yau taha ubakret. Bafinum kentat no ke ublay Ukraine ning bakan ni kaktin ke jong u. Kaktin ke jong blay ko ang namar lada kita kim sim lalat. Habakila kentat uta bala mahami ki hakendo. Ya no Ukraine kani kakren pang Moses. O Moses Ukraine ya kaktin ke jong blay syakipat ba Israel. Ki Israel ki kam sumari kaktin ke jong blay ki kentat ya kaktin ke jong blay. Ki ya ke ki ka jing jot. Ublay wang sekat no tam mangi habangi pai no nautaw mamaham na benay larang hingi kentat sa
Lara habau Moses Ukran hakan ke kendau ki beriu ki jot. Langi nang kentat sa ya kan ketien ke jong blay ke bau blay Ukran. Ke ketien ke bau na maham. Trai nginum jot trai. Ha? Nginum jot trai. Ngin jot terau Julia kai baru blay. U blay blay snai, u blay babam du ru da keding. Ang ketien ke jong blay. Terau haba kadang don ke jing snai ke jong blay. Ang trai ngapediang. Ngalek persyai me. Ngapediang. Ngalek bamhok me. Ngapediang. Ngalek pop me. Ngam keno ino. Ngadi mangabale. Ngam keno ite, ngam keno itu, ngam keno ite. Kadi mangabale. Barabang ngangale. Ngawan man pani ke jing snai na me. Isnai nga. Amen. Wajulit ban keno bay di tay ta. Sisin ba fisto ba fla bakla ang ngadi mga. Mahap yang atray. Kisyakri ki jong blay habang play ki jing joki kamong iditay kamong dita kyong bet ngila bakla. Taraw ha ka jing ka jong haba jing iwepi wero. Habang i-ben ya ketien ka jong blay habang lakan tat na ang try map. Mangalit bang sinyo. Map yang nga. Mangalit tat na kay pamimikran. Katari ka jing sisya. Baladang ingi pala. Ublay ulis na ibet. Ya ka jim ka jungi. Amen. Mga fi dan. Rana pa rin jungi. Mga fi flayad. Layad lat na ublay. Kanusian bo mansim ko jong ublay ukran ha ka jim ka jong pi. Upun kendo ya ka jim ka jong pi. Pila ba masin nyaw ya ka ta ka jim pun kendo. Namar ka ta ka pop. Namar ka ta ka baray. Namar ka ta ka jing sarong ka badan ha ka jim ka jong pi. Kano sino blay lo ang Yesuk. Kano sino blay lo ang ma pim sngap. Lara fifim sngap yu blay kan sa poy kapor. Bo blay pun jod. Lara fifi sngap ay ngo bakan wan ka jing snay. Sngap yu blay kat budang keren. Yu man sim ko jong blay bapun kendo ha ka jim ka jong pi. Pilalong siya kumlong David. Mday baka pop kalap ipi pidalek kenang siya ka pop. Pidalek persya yu blay. Baru blay yu baru belai uang pelah pediang baka jing snai ka jong akan wan ai baka jing snai ka jong belai kan wan ha ka jim ka jongi hoi kom ki khon ki jong belai oi phi ki don ki jing duna ni don manun pen bet kita ki jing duna ki jongi riu belai nor usnang yingi nor pen kendo ya ka jim ka jongi ngap ya ka jing snai ka jongu ngap ya ka jing pen kendo ka jongu ba finam jot Reka jing snai ka jong blay kan wan. Amen. Kumbu David ula yo jing snai. Kumbu Manase ula yo ika jing snai. Kumbu Solomon ula yo ika jing snai. Kumbu Jonah ula yo ika jing snai. Ai baka jing snai kan wan. Ha ka jing ka jongi. Ublay wi ba fi filale persya. Raya ba fi karpat. Uday ublay badap da ka jing snai. Uday ublay badap da ka GIA. Ka GIA ka jong u. Ha ka jim ka jong pi. Tara stunat ke baktin ka jong blay ka kren ka stunat ke ka ba upol ukren ni kani ka shitish ki nong room le nong ka banriu dukat ka baningkong. Wong ayu pating in yoong. Ngini ni aka ta ka pop baka ta ka GIA kan yo Roy Belen. Om kum ta mangigi bala yap aka pop kum nongin dang imshu aka pop. Ngini bala yap aka pop kum nongin dang imshu ti ha ka ta ka pop. Da ka snam ka jong Chris ula pelai luat ingin nak jing merau joka tak pop ngim dei show merau jong ka pop tik kum nong indang ya le pop pai shu bo blame yo belai snai ya ka jim ka jong pi ketien ka jong blai ka snat u yones ukraine ka ni ka shiti ka jong ha ka shiti ka ba ningkong ka lenong ka balai agar khot ka khandai ko omni wei po wei baro bala khano blai jule ya ka pop na ba usambay jong u yai sa apo jong u ti umla banile pop na balakai u no blay katari ka jing sisha wei pu wei baro balakha no blay jule pop shu kumbu pol ukren ngi bala yap aka pop kum no indang im shu aka pop ngi la khate no blay kum no indang ye le shu ya ka ta ka pop tin ka jong blay ko wei pu wei baro balakha no blay jule ya ka pop na ba usambay jong u yai sa apo jong u ti umla bani lepop na balakai uno blay usambay jong blay usa hangi
Bala do sembal jong blay usa hangi. Ketien ke jong blay ko ong hang ni ti umla bani lepop na balakai no blay. Ngimla bani lepop na balakai ngi no blay. Habo blay udan habo sembal jong blay udan kadan ka jipin kendo. Habo sembal jong blay udan kadan ka jing snake kadan ka jing kentu. Ha ka jing ibangin pai no. Badong try. Isnay yang ah. Bada fikir pa di ka jing snay blay ulay snay. Unpan kia badun pan MEP. Amen. Ketari ka jing sisya. Ginang na man penred. Hakamat ka jong blay. Ginang na man dem kumbu David udem. Kumbu Manase upenred. Kumbu Samson upenred. Kumbu Jonah upenred. Ginang na man penred. Banong try. Ngapediang mangalak bakala. Ngapediang mangalak persyai me. Ngapediang mangalak ketat yang ni ketien ke jong me. Ngapediang mangalak bam senyaw ya ke iwa me keren. Ngapediang mangalak iben ya ke ketien ke jong me. Riha ka dikesengi maaf yang ah. Maaf yang ah.